Kane ka jingpang kaba la mih ka la wan kharoi ha kane ka jylla jong ngi ha kine ki sngi. Ka la long, ka la kiew shaba palat. Bad kane ka jingpang kaba la wan busut, ka la wan rung ha kane ka jaitbynriew jong ngi, ha kane ka imlang sahlang, ha kane ka jylla jong ngi, kam dei shuh kaba sting bad kam dei shuh kaba rit kaba ria, hynrei ka jingpang kaba kham shyrkhei ban ïa u coronavirus. Kata ka jingpang ka dei la wan rung lyngba u drugs ha kine ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Bad ha kane ka por, ïano ngin kynnoh ha ki por mynshuwa kaba la wan rung une u coronavirus, baroh ka pyrthei shi tyllup ka la kynnoh ïa ka ri China. Bad mynta kaba la wan rung une u drugs ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, ïano ngin kynnoh? Ïano ngin kynnoh ha kane ka por? Kumno wan rung une u drugs? Mano ba ai lad ïa une u drugs ban rung ha kane ka imlang sahlang jong ngi? Hato ka dei ka sorkar jong kane ka jylla? Hato ki dei ki seng bhalang? Hato ki dei hi ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep? Ngan ong ïa phi, em. Ïa kane ka jingpang la wanrah bad la ai lad hi da ma ngi ki nongshong shnong jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Kum wanrah da ki bar jylla, kum wanrah da ki khun samla, kum wanrah da ki sorkar. Hynrei dei ma ngi ki paidbah, ki nongshong shnong jong kane ka Bri Hynñiewtrep, ngi la ai lad bad ngi la wanrah, ngi la shah la kdup la ri hangne hapoh imlang sahlang jong ngi. Lada dam dei kumta, kumno un shu wan rung, un shu ïoh jaka rieh, jaka shong, jaka pynsyaid hangne bad ngi ha ka imlang sahlang jong ngi? Tang na ka daw ka jingïoh jingmyntoi shimet kaba khyndiat, khlem pyrkhat pat ïa ka pateng, ïa ka lawei jong ki khun samla, ïa ka lawei jong ki khun jong phi ruh ha ïing. Ba une u jingpang u la wan rung ha ka ïing ka sem jong phi, hynrei phi leh kumba ma lah, phi leh kum bym don shkor, leh kyllut, leh kum bym don thylliej, phim nang ban kren ban ang. Mynta suki suki ka la sdang ban rung ban bam, long thik kum utu jingpang bampong. Ka pat der ka por ngi dei ban kyndit bynriew noh ha kaba ban ym pdiang shuh ïa kum kine ki jingpang ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Jan man man ka sngi ki wan rung kyrthep kine ki bar jylla ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Hynrei na ka liang jong ki nongshong shnong jong ngi, na ka liang jong ki jaitbynriew jong ngi, ki ïa leh ban kdup, ki ïa leh ban pynsyaid, ki ïa leh ban ri sumar khop ïa kine ki jingpang. Ha kine ki sngi nga ïohi ha ki rynsan social media, don ha kawei ka shnong kiba la ïa mih shnong, khyllung khynnah samla, ki rangbah, ki tymmen, ban ïa shong jingïalang, ban ïa phylliew jingmut ba ïadei bad une u drugs, ba kumno kin lah ban teh lakam ïa une u Soitan bah uba la wan rung ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Hynrei na ka liang jong ka seng lem bad katu ka shnong ki la ïa rai kut jingmut, kin leh ei ei noh da ka bor jong ki. Hooid, nga sngew dei eh kaba donkam mynta ba ngin ïa mih shnong, ngin ïa tylli ban lah ban rat dyngkhong ïa kum une u jingsniew, ïa kum une u Soitan bah uba la wan ban rung ha ka imlang sahlang jong ngi, ban pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi, khamtam ïa ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Kano jingisosat ha kiwei ki jylla, haba ngi ïa nujor bad kane ka jylla ba ïeit jong ngi, ka jaitbynriew kiba don tang shi kham, ka jingsniew bad jingjot pat de shaba palat. Kiwei ki jaitbynriew ki nang kiew ha ka ïoh ka kot, ha ka pule puthi, ha ka kamai kajih. Hynrei ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, na kaba don kane nang hiar nang hiar, arsut laisut. Ym don jingkheiñ shuh ïa kum ka jinghiar ha ka ïoh ka kot bad ha ka pule puthi jong kane ka jaitbynriew jong ngi. Mano ban bah khlieh, mano ban kit khlieh, bad mano ban mih shakhmat ban kren bad ban pynbeit ba ïadei bad kane? Hato ka dei ka sorkar ba dei ban bah khlieh ba ïadei bad kane ka jingwan rung une u drugs? Ym tang u drugs, hynrei khamtam bym biang kamai kajih, bym biang ki kam ki jam ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Ha kane ka por na ka liang jong nga, sa ïa comment paralok lada nga bakla, lada nga sngewthuh bakla ba ïadei bad kane ka mat. Ïoh lehse nga kum pyrkhat da kumwei. Na ka liang jong nga, ngam kynnoh ïa ka sorkar, ngam kynnoh ïa ki seng bhalang, ngam kynnoh ïa ki khun bynriew jong kane ka imlang sahlang jong ngi. Ngam kynnoh ïa ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep jong ngi, hynrei nga kynnoh ïa lade bad ïa phi. Dei na ka daw jong phi bad jong nga ka sa kharoi kine ki jingsniew, ka sa wan rung une u drugs, ka sa wan jyllei haduh kane kane ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Dei na ka daw jong nga bad jong phi. Dei ma nga ma phi ba ïa bieit spah palat, ba la kwah ban kamai suk palat, ba la kwah khlem da pynjaw mynsiem. Ha? Ngim pyrkhat shuh ïa ka lawei ïa ka pateng jong kane ka jaitbynriew, jong kane ka imlang sahlang, na bynta ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Shu ai wai beit, shu ai wai beit, shu ai wai beit, tang ban ïoh pisa, tang ban ïoh kamai spah ban myntoi ïa la jong shimet. Wat la don ki shnong ki thaw kiba la buh ïa ka kyndon aiñ bym bit ban ai wai ïa ki bar jylla. Bad don ruh ki shnong da ki ai wai ruh, ki dei ban peit bniah, ki dei ban peit sani bha ïa ki kot ki sla kiba bit kiba biang ne em. Ym tang kumta, hynrei ba dei ban peit ruh rukom ïaid, rukom ïeng, rukom trei, rukom ktah, rukom wan, rukom mih jong kine kiba wan sah wai ha ka ïing ka sem jong nga jong phi. Hynrei em, ngi long kumba ma lah, ngi long kum kita kiba kyllut, ki bym ïohsngew, bym ïohi, bym nang ban kren. Tang la ïoh ïa ka pisa mo shukut bnai mut ahun. Ka sorkar kan la leh aïu, ka sorkar kan la leh aïu lada ma nga ma phi ngim ïa rai kut jingmut, da ma nga ma phi ngi ai lad ïa une u drugs ban rung ha ka imlang sahlang jong ngi. Ka sorkar kan ym lah, ki pulit kin ym lah, man man ka sngi kin leit rung, kin leit peit, kin leit wad, kin leit khmih ha ka ïing ka sem jong phi, ha ka khiuja jong phi. Phi leh aïu, phim leh aïu, phi thiah ne, phi bam ne, phi dem ne, kin ym lah. Ka la dei ka por ïa nga ïa phi ba ngin kyndit bynriew noh. U Blei dang ïeit shisha ïa ngi haduh katta katta, dang ai ka lad ba ngin kylla. Ym ban shu pyrkhat ïa la jong shimet tang kaba mynta, hynrei ngi dei ban sngewthuh ïa ka pateng, ïa ka lawei jong ki khun jong nga jong phi. Pyrkhat shuwa ïa ki khun kiba don ha ïing jong phi ba phi la kha, la pynheh pynsan, la sdang ban heh. Da ki ngop ma ki ki khun jong phi phin sngew kumno? Nangta ki sa pur ha ki marjan marpa, ha ka shnong ka thaw ter ter. Ym dei ba ai lad ma nga ma phi, ym dei ba wanrah kane ka jingjot da ma nga ma phi ban pynjot ïa ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Da ma nga ma phi ngi ai lad, kiwei lei kin la leh aïu, kin la leh aïu. Na kata ka daw mynta ngi la donkam ban ïa shai, ban ïa sngewthuh bad ban pyrkhat na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka pateng jong ki khun jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Ym ban shu bieit ïa ka spah ka phew, ka bym hok, ka bym neh junom. Phi ban tang ban ïoh ïa kata ka bai wai kaba 10,000 shi bnai, phim pyrkhat. Utu u wan ban pynjot ïa ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei, ïa ki pateng, ïa ki future jong kane ka jaitbynriew jong ngi. Da ngim ïai kyndit bynriew ha kane ka por, ha kine ki sngi, ka mut da la der ka por kan ym myntoi shuh. Kan sah tang ka jingbabe ha nga ha phi.